ai kal be di baro aga kerteng ke jong Jesus Christ aga yo phi ba ke yeng ka sem ke jong phi pidana preng ka met ka ba ko ka ba kia bangai ngui ke po bang yo kan chipil ba ka tien ke jong blek an kren ka gospel Marcos ma ba chi pau record ka ba southern riu ada record ka ba san po ar ba chua bang kan ke po ka kan mau phi ka subject ba u Jesus Christ u yo singau ada singam ya kata ka jing ang ane ka jing khot kerpa jong ki min sim ki ba ko do ya ka jing rap ka ba nau utrai usngap ya ka jing kerpa ka jong in that sense mo u pencak skor ong nau kalian ya ka jing kerpa ka ba mi na ka da no ka ba wet bar ka ba pai bar ka ba pra tadi ka subject let's say ka ni ka por ka ba ni pen ban ngin ngai ka ni kan long ka ji kai na ka benta chong ye ka por ka long ka jing ku na ka benta chong pi siwa ya ka banganya chaprang ka ni ka por ka ban kan mau ye pi habang ni pule ka bible ngai ngasyam bun ba ki benta ka ting ka jong oblei ki ba oblei ujuan ban juba ban yarap haba ki min sim ki ba kodor ki ka angjam syau ban pan ye ka jingrap bat ka jing snai ke banau borbor ngi i kata bo bleu juba bo sngap bat u yarap kata gede ka bangi i bangi play na ka bible ba ka we na kita ki story ka bible kade ka ni ka benta haga ni ka benta don we breu ka tango Bartimaeus ka bible kong no long ba matla ba ba bo sngap bo jisu wan na kata ka jaka ka ba usa ula kerpat jam ulong ko jisu kono de beto isnai yang baraba dan kita gibriu kipat jiba nak kata ke por kiba sneng ni uban ngap ja penban unang kam penjam nak kata ke jing perta ke jong wa me ko jisu kon jong de bet to isnai yang ha ka bau jisu ngau kata ke jing kang jong tau jong Bartimaeus ula sange ula ngap ula khot yo ula keli ke jing keli aku ba kam tahu ula juba ngadong kam ye ke jing khia bangan imat bangan yo i ban penkhia yang ana ke jing matla ke jong bau try ula penkhia ba kumno ba uni ubri ula iman ba kum tahu ula buat yo try kata kalenti i yang ni ye kata ke jing kerpat ke ba mi na ka donut ke balong broken ke badan kam shisha bau try usange bau skor om tang usah skor ula khot ula penkhia bat ula penlat ngai ber ka degel ka benta kan ake cingkai ka background na ka benta jonga bat jong pi ini pe je ka mat ka beningkong kata ka pitiful condition ka jinglong ka bas ngau sang sot jong ni ubre ka tenggo Bartimaeus sakada khot ka ba sopendri ka ya thu am tu ba ulong ubreu uba matla kata ka de ka physical limitation ka ba udan umla ban yo i namar ba ulong uba matla umla ye ka ban ki charum ba chaneng namar ba ulong ubam Allah kam tam lagi tu gipo desi ka kini kisngi lesi don cibun kita ki technologies kabala banyarap iki pri bala le ka tu ko umla male charum ba chaneng ndak mundan manu bala banyalam ya u namar ulong ubam Allah kata ka movement kata ka jingki nanta ka jingtre kata ka jingim ko balong mangi ba biang ki khmat ki khotmet ki jingi kakame ya u Bartimaeus belum restricted naga movement naga work but naga normal life bagani ka jing matla kani ka jing sitom kani ka physical limitation u bunsin kawan ra ya kata ka jing ngole ran ha ka bakum kata ka emlang kasala uhaban shania aru hakiwe namar kata ka jing sitom hakamet ka jing u bagani bursin ka jing ra kata ka jing do men si ma ka jing em jong Bartimaeus barbangi puli dekat ke bahasa Amriung yo yang ni bung syong harut lenti ong keting ka jong ulai udah makia usah dia beri makla udah makia shano ba malik umtip hang kemnun le ka jing im umtip udah na pedeng ka jing kelumar ka bakra udah makia ong ka ketien ka jong ulai lesu syong harut lenti hang ni anget ngasrai ka deka usyong ni ya ka ban up ya ka jing rap ni ke kabamut he is a baker udai u
nongkrong. Nama kata ka physical limitation ka budan ka jing im ka jing kakang i ka banyo i kakam. Maka pelong iu ba un up i ka jing rap naik wipat. Ba bunsi kan i ka penduk men siem iu. Nama rak itu ki por jong Bartimaeus. Ka por jong Jesus. Kam judan kan i ka welfare program. Dan kita ki charitable institution ki ban yarap i ka bakum kini ki brio. Omdan kamdan kata ka social security ka jing sengan nak iblang ka salang. Kamdan ka jing rap nak government. Kabalak man pai kemat lem syau bakum uni bakum kini kibir ka bakum uni bebanyarap lem nak benta jongki. Badan kana uhap ban syania pura ha ka jing le sebun jongki wipat. Bagan kau ka sapun ko angkom no ula syong ha do lenti angak tingin jeng pat uda makia. Henry kani ka jing im jong Bartimaeus. Kani ka pitiful condition ka jong. Kamdai tang ba kadai nang ka benta jong ho. Henry ka batai ru ya ka jing im ka jong. Kadai ka best picture ban batai wepo brio. Uba syabar na okres. Bible kong nak Al-Quran saw Efesus saw kat praba kiba patyo ka jing penem kilong gibadum haga bakan zaman si. Kilong blind to their condition. Kim sung thu ba kedi nong pop. Kim sung thu ba kim laban pen emila di. Kim sung thu ba kikam babha kilong sadep khamat jong oblay. Kim sung thu syapang jong kapop. Kim sung thu ba lagi makiat. Kim sung thu ba lagi sakama. Kim sung thu ba kidong kam yu nong pen em. Kim sung thu ika jing shishan. Kim sung thu wat ya ka jing pisha ka jong oblay kaman sawan. Kia makaya. Kim perkhat. Tadi ke jinglong jong kibriu kiba sabar nau Jesus Christ. Ringah kwa ban penken mau yang i akan dikejar ni. Ba ditango Jesus bala ban ple yaki kemat ki baken zaman sim ki jongi kombolong yu Bartimaeus akan dikebenta. Bangin singok tu. Lam dau trai batai yang i am nginlong kum uni Bartimaeus. Bartimaeus ukrong namar ba udan ya kadika physical limitation ngilong kumta jadi ilaran kala klem ukresa ka jingim ka jongi ubri ulong tip kum Bartimaeus ngilong ki spiritual beggars kinong krong ka baken zaman si kabangim laban pen imi ladi kum ba Bartimaeus udang kami ka jingrap jikewe ngiru ngilong kumta ka baken zaman ngiri ki spiritual beggars. We cannot do anything. Ngimla man le adaladi. Ngimla man pedim ye ladi. Kamdan ke ai babahangi bangin pedim yang ali man penmi jing pedim. Haga jing im ka jang. Babal ke thu ingim man babha omdan away ru ong kaktian ka jang. Ini ubri ubaro uba syabar na uji Jesus. Udah spiritual beggars. Uba syusyong haru lanti uba syumakaya. Lem dau try isen a lagi. Ngi long komta. Hadu ka bekut jong ka jeng bajong. Bangin yap in poi jaga ka bedum. Bat ka jaga ka bangin babi sya ki bam jokon. Kata ka ka point ka bening ko. His pitiful condition ka ka dur na ka banta jongi. Ka ka dur yo wepo brio uba shaba. Now Jesus. Senang kerman bo try kun pensyai ke jingmot ke jong. Ban play ikmat ke bikin jaman si. Bangin yo i ke ka bangilong, ba bangin i bangilong kam yo Chris. Ha ka jingim ka jong. Kamat ka ba his persistent kerah. Ka jing yai kerpat ka jong. Ha ka ka ba sau punyo, ha do ka ka ba sau kandai pin i hang tu. La bandai ba kipat ba kibaya rengkat lang bau jisu kata galenti ya kata kapor kia keran para maki laban lagi keran hai pada kamba ke bau jisu la de bara bau yo snow ga bible de khot ga sau pinyo ha bau yo snow de se yo snow ya kita kamba bala ya thu khana da kita giwei kibla na kapor kibaya rengkat lang bau jisu ya ke bau jisu le lagalong kajing pen kia iki beri bapang lagalong bapang yang foli kajing pen yat pat iki beri ke bedeko kajing pen empat iki beri ke bayam
Kajing pen kia iki beri iki bersong suai. Yo snyo ya kata ke kubur. Haga ba man ba ujisu kuta iki ben sin ke ba kodo. Kadon kajing pen kalah. Kajing pen kia ba kajing pen in. Habu yo snyo ujisu uyat nang ta. Ula perta hadu arsin. Ko jisu kon jong debet. To isnay yang hagar kau basap nyo. Ba kumju ruang kumju agar kau ka basap pra. Meu kon jong debet. To isnay yang kababal kong ula yo snyo. Haga por bo yo snyo. Ya ke bo jisu le ikiwe. Haga dono jong bat mayas kelawan kenika convict ba kumba ule ikiwe ularo ban le yang nangai kata ke por ka bo yo snyo. Mesti ba ko jong le convict ya ka dono jong bat mayas. Ban ai ke jinget ye Bartimeus. Kenang ba u Bartimeus unbu ka jing shania ka bapura hau taken u Chris u bala ban leis dai ta ka bentah. Maka kamu kata por ulah pertasi. Pi sibut baki bayai kata por bau Yesus. Kidon ni kikmat ki bah. Hende kimi I ke bayu I u Bartimeus. Kidon ye kiskor ki bah. Hende kim sim khot kerpat ke khot kerpat u Bartimeus. Walau Bartimeus kikmat jau kilong ki bamatlah. Hende u yo I bau Yesus. Dari tang mau ubala banyarak naga bentah joko. Tiga taga dei ke kubur ke bas motomat naga bentah jong. Bar bangi puli ke tinggal jong boleh ulah perta. Ansi Jisu kun jong debet to I sen yang a. Ki we ki pa kim sim yo I kan. Ki senran jong Jisu kim sim yo I kan. Hende kami nak sentur jong u Bartimeus. Jisu kun jong debet. Balik ni kalau kebenengkam namar ba hang ni u Bartimeus u recognize yo Jisu ku menta u promise king. Kun jong debet kali ke messianic title ngi ong. Kebamut u Jisu u wan naka lain jong debet. U promise king. U Jisu de u messiah u balapa de u blay. U Jisu ta u righteous ruler jong ka hima ka jong oblay. Fi kata ka testimony, kata ka recognitions ka jong u Bartimeus ka badebat u Jisu Christ. Walau ulang u matla aga bekenja do ndai u yo I. Ya u Jisu. Palat ban ya kata ke ke ba kita kiwe kim simla ya kaban ngau tu ne yo I ya Chris. Kiwe ki I yo Chris tangkum unong hikai. Kiwe ki I yo Chris tangkum uta unong le kamba. Reu Bartimeus ulayo I ang kakting ka jong ulay I yo ko Messiah. Kum uta unong penim ubawan na ka lain jong debet ubala pha da ublay uta unong sensar bahok kajing penim ba kajing kermen kali tangha ka ketika jong watla ulang ba matla aga beken jado ande umlong uba matla aga jingen bakom ta ga da khot ka basau frah kay ka bangi ir ka perangan pulih ni bun tikelas neng yu pi kelas neng kita ki bayang senda jong kita ki snow ke jeng ang ga jong kita ki travel lang bu try kata ke kita ki pat ba kila persang ban pen ngap jar ya Bartimeus Henry Bartimeus udan ya kata ke jingkut jengmut baga jingput juga jingkut jengmut tu kolong ke bakrau ada kata ban yo ya kata ke jingrap ka banau tra ulayai persis kata gajingnya ulayai continue kata gajing kaang jam kajaguban pan gajing rap na utrai ulang pertajam ong gaktien kajang ublay kibriu kiba kumo Bartimeus kisong tu ikajirang kam kabana utrai kisong tu ikajing bamla kisong tu beritang utrai bala penyerap yaki Kisien botran plik mat ki bekenja men sim ke jangi. Ini ki pop renjan ke jangi yam. Ini bang imla
Ini bangin persang sakat no ganongin langin iki kam hakim langin i bakan yam kam la dia ka bakum ka tegepor manu ban khang yang i bangin pertajam benong kukun jongo debet jisu mesaya nang padian to isen de tang ki brik ba pangti ki don kam ya unong ya bola pertajam ngaktin ka jongo hiu ni ba temayos long kum tu ruspa haka dekhot ke ba khanyo ada ke dekhot ke ba afuar usamla u baruspa who appear morally upright ubawan jauh jisu tek kumuta ubri biang rong sadam uba berkhat bagi kamba bahakan niam kalaban pedim uba melak bani yu kris kum kata ke jingkodor palat banyak ke spa ke baudan anda bau jisu khot ban bo di ula i no ang kaktian ka jong oblay uba tamel you pair now jacob badu you honest kibalong mala akibali berkata ke jinglong mo kum kinong buot jong jisu Christ ka jinglong jong ka hima ka jong Christ ki kwai ka buram ki kwai ka status ki kwai ka bor ka bau jisu pa Ukraine ya ka suffering but ya ka dingsna kilong gi ba mala ka ba kenjamin si spiritual blindness. Laban ngali ka main team magali ka nong gaba shipau ka gospel jung Marcos. Andreu bati mayos. Uyo i ya ka bakiwe kimyo i. Wat lau long ba matla ha ka bakanja do. Hindra ha ka bakanja mensim uyo i palat ban ya kita kiwe. Ula khot. Yau jisu ong ko jisu kon jong debat to isen yang. To isen yang ong ka tien ka jong oblay. Ulawan cu Jisu kli ba sudah tapi umwan ko urus pa ubadang snow biang ubadang snow ba ulaban persang ban daladi ban yopnen ubawan uba snow ba ula pendep lut iki baro lu ni wan tli ba sudah dan status dan bor dan ka iki bahana kal yang da jogu ulawan cu Jisu wong isne yang uklam di man now try He did not ask for justice. Hendai ula kang jam jauh isne yang kali ka jing kang jauh nong pop haba usngau tu ya ka jing nang kam ka jong. Para bangai bi jong nadu kaski ka banga song tu haba ga puli ka Bible ba ka pop ka labam krun yang nga banglan dule na ka buram jong blai don ba pha don wei lu don ba wa yo blai ngalong ba tlot ngalong ba bamman ubam ru blai ubam la ban pen emi la ding yap ha ka pop usotan te mraw yang ka ka do ka ba ka pop ka labam krun ka te mraw yang ngadan ka jing bitar ka jong blai ka dujok ding ka bangade ban lai ka ba kum ka to mo ka ngau thu balam da ngakerpa nau tra ngam diman ngakerpa no try bu unis yang katakan dia jing kang jam jong nong pop ba song thu ya ka jing nang tapi song thu ne emela ka jong condition ba ada utrai pedim di pi pim la pan pedim bela de ada utrai pelai di pim la pan pelai ya de ba de hang ni ba ba kong kum no ka sa song ba reu play ubakan rai ka jing it ba ka jing stay bala pedim yang ni de ha u Chris ang gak tien jong bela ka jing ai la pedim yang ni ang gak tien jong bela de ka jing ai lang bau Chris balingin kerpat bekerpat bertemu to isen ai yang atra pi para mengai bagan ke pon every opportunity is matter ka we pokok ka kabu ka jing khang na bo play ka long ka ban ka na ka ban tau bat te mayos uyo i baka ni ka kabu ka ba dei ban penle na ai ya ka mundur ada shu shong hang ta ong i ai kai ka ban jai ka jing bo jung unyai shong hang ta haru lenti unyai krong hang ta hadu kisngi ka jing ya unyai long uba matla unyai long ubam dan jengkermen lada uncu senyap jara ka bakum kata ke por usung tu bakak bakum kan ke kebu kanuman arsien lai sien badaya ba usung tu ya kata ustang mas khusu lemda ngakerpat ya ka jingera hake bade bakan ka condition ka jinglong ka situation ka ba uudan ka jingem jengukan kot matla
kan kot haga jing krong haga ta ka mesri baraga jing dum bukum ta ulak syam ya kata ka opportunities usong tu bagata ka kabu kanuman bun sina ka jingim ka jing bakum ka bagapor haga por ka ba uyos ngau syapang jong jisu ongkau Bible ula pertajam habaki we kisang ban pensange ban pensngap jari ularang kamper tajam penban ko jisu kun jong debet to isnei yang pi para bangai jong akan iku po pi besngap lang ba kan ni ka recording ada utrai un khot ye pi akan ni ka po wat nom pen le no wat nom dile na khot ye pi ben kongu ika jing khot jong oblei na maka we pa ko kabu ka long ka badon kam ado kata-kata namari ka jing penem ngenyo de ta anda hakata ka por ka ba utrai un khot ye pi Yones riu sa ko ta ko ong ba uji so om don bala ban wan shanga lam la khot la ring ye nga do pa de ta ka por bangin yo ye ka jing penem Mala daw bleu khot ye pi ka to ka por la daw bleu la pekindu ye pi ka to ka por khwat nom pen ye la ka jong ka do yo bang ka ba kum kata ka opportunities ka man syuanga ba ka man syua so habang ye kendu ye ka ba kum kata habang ye syam ye ka ba kum kata ka jip kendu ka jong tra Abi siung tu apabila jalan dia ke jengim ke jong pi. Abi siung tu bagi pop kalam pop kronya pi. Abi siung tu bela makia bela sakama ke jengim ke jong pi. Abi siung tu bagi lenti bagi jengim ke jong pi kalong shan duduk ding bagi jeng bisar ke jong oblay. Abi siung tu la yalam bakalai pi dekat diam ke bakala. Bama ta fi siung tu pi dong kam ye ke jeng pen kala ye ke jeng pen kendu bat ye ke jengim ke batama. One show Jisu. One menta wat nom dile. Bantip menta kasni kade kasni ka bakat do yang badyapi. Na kata kada parlok ba iet jong akan gapo. Ka Bible ka peni yagi. Baga dujok kade ka jaka ka basya kay do kata-kata. Benlet syata. Kamde ke jingkmen. Hende ke de ke jingkodet syaki bam joko. Ada yang ni ba. La pensange yu Bartimaeus. Hende ba udon kam ye ke jingpen kia. Ula pertajam. Ban ye ke jingarap nautra. Kibriu ke la ban persang ban pensange ye pi. Hende pimdei ban syak. Lakalong ka ying kastem, lakalong ki parlok, lakalong ka nu kaban kang lenti ye pi ba pin wan sya ukres baban mat ye ka jing penim bat ka jing kerku ka jongku. Long kumu Bartimaeus. Shim kia sa pang ukres, sa pang ka mensim ka jong pi bat sa pang ka jing im bam chakot. Bagam ta ka de khot ka ba sau pendai. Kabakum kata ka jing perta. Kabakum kata ka jing terang. Kabakum kata ka jing uda khmat jong utrai. Kapelong yu utrai pa un sange bat banju pa. Bang yang di bumar Bartimaeus ulo pediang ya kata ka jing kerpa jong berkhot ka basat kondangan pulih. Uji su ba ulo yang tu ulo ong to khot iya pi to khot iya uji su ngau ka jing kang jong uni unong krong ba man la. Bapa kau ulah sange, ulah khot you. Pi balai bang akwa ban nang ni. Balai bau jisu sange, balai bau jisu khot you. Hakana khot ka ba sapusan ka ba ka angkom ni. Naba sisa ku nu beri sim lawan banyak syakrian rai ban syakri. Bat ban ai la ka jingim ban long ka jing suspa na ka banta ki babuh. Uji su de wei, ude servant king. Lawan kenang saya bertai ban syakri lawan kenang ban pelaj yang ni na kata ke jing bam dan jing kermen ke jongi ulawan ban ai ke jing snei ling bang ke jing knya ke jing syakri jong ke jing knya no ke jong na ka benta jongi bara Bartimaeus ukur pat ke jirap jong trau jisu kumu tau servant king ulayeng
Barulah sange, barulah khad. Iyo. Fi ubat mayos uday kadur jong kita ken kiba ukris ulawan ban pelaj ban penim yaki. Kabagi sengran jong Jisu gede ngawat yaka buram yaka bor yaka kerdan kabau Jisu lah sange yaka ban syakri yauni ubriu ubamal. Indeed, a glorious moment. Sisa kan ni kadai kata ka por ka bakrau ka bakordor na ka bentau Bartimeus. Ka bakiwe ka dan persang ban pensange yu ban pesngap jari unde utrai uklem le komta. Utrai le go sngow ka jingkar pa jangu ula sngow ka jing yam ka jangu. Ula sange ba ula khad yu. Kau ki para bangai begitu, kau ki parlok ke jonga, kan mau baga door ke bau Jisu ada pensiu nak kita jonga apa jompi. Halor jong kadik. Ula pensi sai kata ka jingi ke jongu nak benta jongi men ba bau la kiwa ka kalum Calvary aga dik fna po Calvary pensiu ke door na mar ki pop jonga ba jong pia lor jong kadik fna. Banga bu ye ke ni ke jing tikna la fin kang jam shau ban pan ni ke jing rap ke jing ma ke jing kalai ke jing pelai lui na u ke ni ke por ulong u bakloi ban yo snow ban pen im ban pen kala ban ma ban sander pi ban transform ya ka jing im ka jong pi. Kabelam sa kapon ka bakado the powerful pure. Kata ka jing pen khya ka bakrao sanpo hadu sanpo ar nan puli ka ongkom ni. Uru udah bu no bak ialah ka jankop. Pi kata ka ni ka pi up bahak ban underline ula bu no bak ia kata ka jankop. He cast away the garment. Hagi tu kipor mensyala ong ba kinong krong kidon ni kata ka jankop ba kem tagi ju spread ni kata ka jankop hapo madan ban lum pisa. Hagi kisi kebul, kibu dah kebul. Kinong krong hagi tu kipor kibu dah kata ka jankop ki spread lah ni ki pen ki priang hapo gamadan kum tu ki pen bej kenang bakin lum pisa. Ketari ka penengkong kabar ka jankop kali ka dur ka ba pani pat ba une udai unong krong. Ulong bermakna bat udai ru unong krong. Kabalai haba uni unong krong u bread ya ke jengkop ke jebu. Kabatai ke dikadur jong ke jenglong ke bakerki bat kata kadur ke ba saranda. Henry ke apa nong ipi ke por. Nalor kini kilai tali ke basal kabatai ya ke dor ke bausi. Ya ke dor ke bausi. Namarna ka bentau buat semiyos kani ke jengkop kalong ke balong valuable kalong ke kodor na ke bentau jong. Hendak ke bawa kau ula le komno ula bu no bak ia kata ke jengkop. Aga ba parang ula bread no ai kata ke jengkop. Kasi udan tang kani ke we ke jengkop. Bo no bread no ke jengkop kutip ba ki we pat ni sa sim no ya ka. Kasi tang kani ke we ke udan lesi unum yo pat da ke we. Wala kata ulai nyau ye kado ula ken ye kado bola long la kloi ban siu ye kata kado tang ba unyo yau Jesus Christ tang ba unyo ban ye kren ba tang unyo ken ya kata kajing ile isnai kabanodra ula ken ye kado para banget ni ban ken ye kado bangin buat yau Jesus Christ don gibla do no la kajing ya la kajong kajing em namar baki jiet ye ban buat yau Jesus dan baduk no ialah ka jong ka yin ka sem ki bala sakan tai tai nga sem nama ki jiban bot yu jisu dan ki bala bala duk no ki parlok ki perjot nama ki jiban bot yu jisu dan ru ki bala ino ki yin ki sem ki jong ki ban bot yu jisu pi para bangai be jonga ban bot yu jisu hap khen ni ka do ban bot ye ka linti ka jong u ye ka jing ji sa ka tien ka jong gospel ka jong u ka don ia gadoh. Alam ka belong fi everyone. Ununo bawan chokres. Uhap ia kaban give up something. Haban nyaw ia gadoh lap le ka pop, klenti babaman ka jing im karukom im jaga ka pertai barong ya ban kendu lot ia kita ki barong. Om tang bangin yo ia ka jing panem hendagin kenru ia ka count the cost.
แต่ว่าเราบัตรมีอุลาเบรดน้อยกันแต่กันก็ไม่ได้กันจังกบกันhadu kat no ti kan kor palat banyak kan men sim ka jangu ka men sim juga kam kor bani kata ka jakob piu jisu hagi bentak ki basari long kam no kan men tor ayu beri bojo ka pertai pakawai undo no ela kan men sim ka jangu ubat me zo thu ya kata kam kan le ngan du sakit kuat kan le ngan du dengan yo ka bak hampa bat ka bane si bab joko Kajing pun kaya kakam koridor bani kajing kop ke bau. Kajing pun em kakam kor bani ke perthai ke basipo. Di kom tahu wat nom syak tieng ban kenya kedor. Ada ni kwa ban bo ci sya ya Kris. Ban im na kata kata ni. Ban damma ci sya ken ya kata kajing kata kajing kala kajing tra. Bagum ta ka pasan puai uji su la keli ni kajing keli. Kajing pun kaya la ka pasan puai. San phau ka kos san phuai ka kior ka jipin kia uji su le thu tu long ha me kwa bangan le ayu ye me kamot mo uji su tiep cha phang ka condition jong Bartimaeus udi khuon jong blai tiep ye ka condition jong ne briu tiep ye ka jing kwa jong Bartimaeus Henry nge ba Ukres ubu ir ke jingkeli ukwa ba Bartimaeus un pen pau ye kata ke jinget jong pen pau pat ba openly and personally kata ke benta ke benengkok kata ke ni ke daw bali bu jisu keli ukwa yu Bartimaeus ban express ye kata ke jinget jong openly and personally kata ke ni ke benengkok nama ba kata ke jinget ke bau bleu ai ka kung ke Ephesus a prakandai hab ban express verbally ban pen pau syabah ban pla syabah nama kata ka jinge ka bangiyo kam dei tang ka inward feeling ka jisnyo ka basipo ka dei ka bangin pen pau syabah ya ka secondly balai bu jisu bu ka jing long na ka banta ba Bartimaeus un so thu ya ka jing bam dan jing karman ka jing bam la ka kata ka helplessness bukan tahu kali ke jingkeli me kwa bangan le ayu ya bai kenang bau bar pelong ngamla try ya rap ya nga bagum ta ka ka basan fu bi ke ka bangi i katakan ka jingjuba jang Bartimaeus ka bami na katakan donut ka basida ka pure faith ka jinget ka basisha ulong ka ka basan fu uta uba mat la ulong te u kono hikai bangan yo iman bangan yo iman. Ulah syariah hau jisu ban pen kia ayu. Bagai ke baca. Kabamla badu brio kalong kabala badu play. Ya kata ka kikmat je ulah pen layo ulah pen kia ba ulah i menta. Agak kau kebasan tuan. Uji tu laong tahu. Tu kelai no kata ke jinget jong me kala pen kia. Ya me kamle ke jinget jong Bartimaeus. Of course ke jinget ke jing ai ke jong play. Lagi kata ka jinget ke ba ai do play ke pen pau sebar bu ni syania ke nyau dry. Bagum ta ka buram kam dei ba ban yo Bartimaeus ka buram ka dei ban yo dry ba do dry ba ai ba do dry ba pen kia. Excitement was restored. Ulai ipat sa sisien. Haka sien ka bon kong usang ban yung ipat. Utra long ka jinget jong me ka pen kia. Iya me. Kani kentin ka long ka bedeng kampana mar kani ka kentin ka jinget jong me ka pen kia iya me. Kamot literally utrai ulapen im yo Bartimaeus. Kamot Bartimaeus uyo priang palat bani kata ka jing pen kia ka do. Uyo priang ya ka jing pen kia ka bakenja men sim ro komjo. Uyo jing kia hikmat uyo jing petem ru ya gamen si bakani kene baca badu brio ubala jalen tino ka pop haba kelabamut pai se ka gospel juga jing petem ka bahu Chris marway ka bor jeng ublay ka wan ha ka jing em jong tau brio ka pen em yo tau brio ka pot bad ka pen kelador hu ngadu menta shadow ki bam juko Shania how Chris marway hawe. Bakam taga benta ka bakat do akan khot ka basan pu Ondau la yo iman pat. Ula buot yo Jisu ha kata kalenti. Kata ka balai the change life.
Ula buat yu Jisu kata kalenti. Angga keting ka jong oblay ti ka jinget ka basya para banget kailam yang ibangin buat yu Christ. Genuine faith leads to following Christ. Ka jinget ka basya kailam yang ibangin buat yu Jesus Christ. Ka jinget ka basya kailam yang ibangin nyat haga lenti ka jong Christ. Bangin nyat ka lenti jong gading fana. Pinapuli ke bentang ki basadin u Jisu haga ka basan bu arong to kelen na. U kamang buat dengan to kelen na. Henry Bartimaeus udah kuat bandan bau takai ubalapin khia ayu ubat ubalapin im yu. Pi habaga jing penim kawan haga jing im jong obreu. Kawan gani ka desire ka jing terang na ka bentaki ki jong otra. Ubreu belayo ka jing penim on kuat ban yat haga lenti utrai. Ukwa ban yat ba utrai haga jing khoi. Ukwa bandon hasenda pergi bangit. Ukwa bandon hapo jengga balang. Kadon katakan dramatic change ke jing im jo ubreu balamat ya ke jing pen im. Pini ya ke jing per hau ne haka. Pi ubat me semu yo ya ke jing pakai kado bagi mesim. Next kaya ke boleh discipleship. Ula bot you try katakan lenti. Katakan dia evidence banglayo ay kajing kata kajing pikir kajing. So kani ka story hang ni pokal nong ka basipo South Rio de ka basan tua. Kam dai tang ka story. Ni ka dur jong kata ka jing pen im ka basisha bat ka jing long sanran ka basisha. Walau Bartimaeus ulong ba matla. Hene ulai iu Jisu. Clearly palat banyo ba pat banwat ke senran ke jang. Ulai ko kanais yu Jisu kumunta unong pen im ubadap da ke jing sunai. Ula ka angjam ha ke jing lapan khia ya u. Ula ino ke jing ka barim. Ula buat yu Jisu ang ka ketien ka jang oblai. Perlok pila bandon ke khmat babah. Ndai bandon ya ke khmat ke baken jam si. De tangu trai ubala ban ayaka. Nama nado baka besok jika bersai. Ngilong ibadum haga bagian jaman si. Ngilong kiba malak haga bagian jaman si. Ngilong kiba malak banyerap ban penim miladi like na kata ka jingis nei ka jong oblai. Tangu Jisu bala ban plik khmat ki bagian jaman sim ke jongi khnang bangila ban wan syau ha ka jing. Bagi bawan syau ngan kan taj ki siapa. Ngan ma ngan penim ngan penklador ki syaki bam cukup. Bagata ka jingmi na kata ka jinge ke basisha kam dai tang bangi yo pliang ni ka jing ka khu ba ka jing penim no trai Henry ka wanru ka ni ka discipleship ka jinglong sanran ban bu ye u ha ka jinglong sanran ka ba pendet ba ka basania hau tra ba ka ba im na ka banta ka puram ka jo utrai ulong ubok loy ban sngap ya ka jing ang jing ki brio ki berangkam ya ka jing rap ka jo kanungot na pedang jengin ke po kemudian ki skol ki khaman kin bu de kanuk sa jeng Bartimaeus la fila sakama ka jing fila makia ka fisong khu ya la ka jong ka jing fila sakama fila jat fila ram fila kam ka jing rap ka jong balait na ka pop na ka jing bisa ka ban sawan nak ka dujok de balik khot karpa do trai ka de ka danu ka pendet la de kong ko Jisu Mesaya tapan imnya. Nanti bila kita bangai dengan kupu. Bila bilang kajingnya, kajingle, kapa ngangam lah ban ilut dia kata kajingim kajangpi. Balik mana jauh Jisu orang terakhir rap yang agak bakum kini kupu ngadam kami kata ni kajang. Ya dah bilang kini kupu kiki kapa bagi kuri kilo sakama. Bila ya piut nak kebentar jongki. Kikwa bagian yo ya kajing penkia, kajing penim, kajing pelat no terakhir. Bila bila jauh terakhir angjam kebakang Bartimaeus. Nasi kikuan hari kepol ki bayi ki kini ki pakis sakama haga jing go jongki. Balik him like go bat be sang ko Jisu to isnai ye mei pa batok ta tapi do ki bakilo ki nyo ka jing pani ka jing pelat ka jong. Kalok yu lok, tani ulok ya kalok. Kai kata ka bakidon na kani kepol ka jing haga jing go jongki. Balik him syura syutra. Bo blay u Jisu belum try ki try us ibis. Usngap ya ka jingkang kami ya ka dorong bapai ke balwet baka badang kam sisa ya ka jingrap ka joko ala gane ka po ale mapi
Kau terpad utrai. Bangabu ikan ika assurance. Ya ki bakum kita utrai unjoba. Nama ruang ya kita kibuan sana. Nganam kentai ya ki daler. Lagalong ika jing panem. Ya ka mensim ka jong pi. Lagalong ya ka jeneng kam ka bakar ke jong pi ko ki khon ke jong. Utrai udan hasenda jong pi. Panyarap ya pi. Ubleng ker khueng gilang banyak khubal. Ka boram ba ka jong parong ai tang shu. Hakar tang jong jisu. Aduh. Amen.